Kiriu 8 football ki Nongkyrshan ni ki klub bapau ha ka Pyrthei ki badai na sor Nongstoiñ. Henin kesngi ka arpulai terik unailar arajar arpusan kila Pynlong ya Kalimpong Futsal Tournament Nongstoiñ Football Fans 2025. Kani Kalimpong lasdang ha quiz futsal playground ka badan ha upper new Nongstoiñ ha ka ba lapli perdaya ka da uba Ferdinand Kharja rin kum ukongsan ubala ai jingero ya kinong yelam Jong ki club ki bashim ya kani ka benta ban Pynlong kum kini ki tournament kamtam e shapang kapang pedeng balabu ka baong em ya udrak ha oit ya ka football. Ulaong ba hakum kini gisngi ka jingken re udrak kala jor bha haman ki jaka dan kam ban ya wer ya lap bat penshai pensngotho shabaro. Ulaong ba kadai kasian ka baningkong ban tip ba ki Rio 8 ya ki club football ba pau ha ka Pyrthei kin hab ban ya kun kum kini ki tournament. Ha ka jinga lang pili la ya dan ringkat ru usembut kongsan Dr. Lucky Marbanyang ubala ai men sim ba dei ban Pynlong kum kini ki jinga le kai ban lat na ki jing sniu. Ulaong ru ba menta ling ba ka jing don ki futsal laduna bah ki bapang shini ki we ki jing pang namar kimi ban ya le kai. La ban pin pau ba kani ka tournament kadai ka jing ele kai league system but ka jing thumu jong kani ka tournament kalong ban pin shlur ya ki khun samla jong ka than ban yele persha ya udrak ubala kan rei menta ubala kta shibun ya ki long yeng khamtam ki samla ki khna kermen scam ba ling ba kani ka tournament kin yo ban lat na ki babun ki jing sniu ha kani ka tournament ki dan kumba khandai tali ki club ki bagi shimbenta ba kan thop ya ka Nongstoiñ Barcelona fans Nongstoiñ Chelsea fans, Nongstoiñ Hala Madrid Real Madrid fans, Nongstoiñ Red Devils Manchester fans, Nongstoiñ Citizens Manchester City fans, Nongstoiñ Spurs Tottenham fans, Nongstoiñ Gunners Arsenal fans, Nongstoiñ Kopits Liverpool fans Al Nassr. Hakani kesingi pli ka jing ele kai kala dan ka jing yakun hapreng ka Nongstoiñ Hala Madrid persha ya ka Nongstoiñ Spurs. Ka jing ele kai ka long ka ba ikanan shisha hakaba